Aku por waklat ke Belinda te. Ye bro sangut ya ra eksenduk jengka. Tang bopet mentah pat ufrai dia. Kam no ke cing cencar am. Tip syuk kan long kumna lada. Yap sama no mana ni. Kikubor Kapatisi TV. Manus nam daki lakbon ki bakwa penpinda beke MBBS Henry Kindiat e ki bapas ke admission kalapli ha Emmanuel Coaching Academy epi join menta pinyo e ki kot bat ki materials kin don ru ki mock test ban pen kraya pi na kabenda ka neat. Kumsi benta ban khanglat ih kam sniu bat ki kam tu kam thiem hapo ka sor nong ston ka nyau turap National Youth Movement hak ar khandai trik jemang aja pan riau klalet banya kendu ya ka Deputy Commissioner jangka West Kasils District ka Hema Nayak halo ka jingdawa ban pendat tiki kor CCTV pan bu ik street light habaro ka sor nong ston nakaliang jong kaseng kalau ong syusyu baka daw ba pelong ban dawai ka sarkar ban pendat ki kor CCTV kadai halo ka nong rim balabun ki patba ki bla ujor halo ka jing kharoi ki nong tu nong thiem ban ki kam sniu ha ka permit hapo ka sor nong ston te kapang kaba ngi layok banyak keren bat i mentakasni kalong ba hakawedei bat kajing jur pelat jongki nong tu lane kajing kharoi jongki nong tu apo ka nong ston West Kasils District jongi marbalai kumbangi layok sngeu kajing pensngeu jing ud jing nam jongki pajba babun kalong ba hoi kidon hateng ru ba nakaling jongi ru ngila lap yakini ki pajba ki ba syatu syatim rei nakaling jongi kumbaseng iklam pat yo ban kem yakini ki nong tu rei labun pat ki kali ki naduk ki kali ki dukan ki belang ki masi ki siar ke jing syatu syatim ka bala jur palat hang ne hapo anos tonjongi te dei halor katakan nong rim bangiwan bane kendu pat i madam kalong ba nang ne syakmat la kumno kemut nakaliang ki bor bahlor ki deban kembek ban nakaliang jungi ru ngila da bekren ri madam ba deban kem yakini ki nong tu om ban kem tang yakini ki nong tu handrei nakaliang jungi ngila kerpat ru ban kem ban wat benia ban kem hadu rayo yaki nong tidru namar balai kadau ka ba pensilur yaki nong tu kumbangi tip kalong ba kadai ba kidon ki nong tit namar balai kini ki nong tit ki tit ba namar ba kadai ba kiwandi hakador kebatat te kumta nakaling jungi kumbaseng ngibu kajing kerpati imadam taksni kalong ba dai ban kem khamtam kini ki nong tidru om bangi keno ya barok ki pajba handrai ngi keno ya kitu ki baju tit ya ki tiartat bawandi daki nong tu te kumta nakaling jungi kabadon kam yangi mentakasni kalong hat kadai halor katakan nong rim ba la kumno i madam ide ban pha ya ki lat pahara ban hadin bala yo ikini kinong tu kalong ba de ban kem ru kinong tit khnang ba kini ki nong tu kin kisitom ngila ban ongmo lada ngiyok ban kem ya kini ki nong tit kini ki nong tu ru ki jinjar ban lay di ki tiar gitar hendrai kadai ba ki don ba ki nong tit takadaw ka pensilur imat ya kini ki nong tu te nang nei sakmat kalong ba sngobha kumki pajba ru ni subha ban ya trailang ban pej lada ngilap ya kini ki nong tu sngobha ailem ya ka komplain yangi kumkaseng lane ya ka police department bat kumjuru ya kini ki pajba kino ki ba lap ya ki tiar bawan ditat sngeu ba ban badbek ban ai ya ka jing betip sangi kumkaseng lane ya ka police department kanang ba nginyo ban kem lane nginyo ban sim action ya ki te hakaju ka peru nakaliang jungi kumkaseng ngila yo ban ekran bet i madam DC badan brom jungi ba ngila penken mau biang ya i namar balai ba ha une usnam baladap hak ap sau tadik banai besau jong usnam arajar besau ngila yo ruban ekren bet udisi barim mo ba ngilapan ya kini ki ban bu no ya ki street light khambun hapo ka sorno stonjongi ki street light ki CCTV bat kumju ru ya ki polis ban paharamen mit te imat ba hakajing pa jongi kadang long khamduna te la kumno menta pat ngikir pat bengi i kalong ba ban bu no khambun ya ki polis ban paharamen mit bat kumju ru ikini ki CCTV bat ya ki street light kanang ba kan long ke kajing singanya ki pajba ki ba lej bawan haka por minit te nakaliang jungi madam ru ila kular hi yangi mtakasni ba insa khod ka meeting nadu ya ki WDP sinong ya kirang ba sinong ru insa ai kajing mentip
kumju ru bad ya ESP ban yo ban ya keren lang halor kani ke benta ya ka kum ki paj ba kila mat ki jing kanang ba kumno ngin yo ban pahra hakar kom ka badai hapo ki sinong ki thau lane hapo ka sorno ston hi jungi bergawai kumba ngila man ka por ngila ju sngew mo ka jing jur palat jong kini kinong tu hapo ka sorno ston jungi to na kaliang jungi kumaseng kumba nadu usnem ara jarup sau bat i disi barim mo ngila bu da ka jing tho bat ngila kerpat ru i ba la kumno ngin bu no penbun ya ki CCTV kenang bangin lap ya ki no ki breu ki bala i kam sneu nrai hadu mentaru ngi klam padiu i te halor kani ka benta na kaliang jungi ngi sneu ban kerpat jur kentam i madam ba inle no i mo ki paj ba barok ba kanong stony lane ka west kasi district kala dai ka district ka bala rimtam na barok te henry habangi pej pat ya ki kam ki jam kilong ba dunasya du kota te la kumno ngi kerpat ba kini CCTV ki street light bat ki polis pahara kilong ki badun kam haya poka noston ke jongi. Mornings are always busy. Everything feels fast. I hear mom shouting and I'm trying not to be late. Outside, Shillong is already awake. Cars move slowly, horns are loud. It feels like everyone is in a hurry. Then the STEMS bus comes in, bright and yellow, always on time. The caretaker waves and I feel okay. Inside, we laugh and sing. We share snacks, we help each other with homework. It feels nice. My parents know I'm safe through the STEMS app on Mom's phone. Because this bus isn't just a ride. It takes us to school with friends and a little bit of hope. This is STEMS, our ride, our future.